Na kabanta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnriu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnriu nyo. Hadin kajing ut ba kajing pensngap jong ki pai ba ki noi lam snong jong ki snong ki badon shi ki kaput Assam jong ka thain siang show MDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar ha ka bai de ba kajing ba kajing jinjar ha ka thet ka pen ka khai ka pateng jong ki nong ram khamtam ha ka pang ka shitom jong ki pai ba ka te ka thain na ka liang niu nong mi khmat ula shim khia ha bai de ba kane kajing ha ka ba manta ka sngi dala de hi mar ula hiar sha ka te ka thain bani kendu ki noi lam snong ba ki noi lam rai jong ka te ka thain bani selok bani perkhat habai de ba kajing ki ba ki pai ba ka thain ki kendo hadin belai dap selok na kaliang ki noi lam snong ba ki noi lam rai kila dawa na ka sarkar bakan sha ban plino e ka te ka khardom kom bala sha ban pli ki pat ki benta jong ka district khnang ba ki nong rep ba ki nong snong jong ka ne ka thain kin yo bani the de pet kom ba ka julong na do manswa bar ban pensuk ru e ka jing sumar na ka benta ki bapang ki bashitom jong ki nong snong ka thain habai de ba ka ne na kaliang ni nong mi khmat ru ula banjur ka sarkar bakan sha ban pleno mardor ka ne ka khardam harangkat bat ki ang ki kendon ki banla ban longkom ki lat jingeda bat ban pengor bharu habai dei bat ka rukom mi jong ki bru ki bawan na ka jalla Assam bat kumju ki bru ki ban let nang ne sha Assam bat ulo ong ru kom ba ka long manta ki bru na ka ne ka thain ban let thet let pet bat ban let pha sumar la ne shim dawai ki bapang ki bashitom ki bala long kerke kin ha ban shuyai la ne jingi lengba na ka ne ka wa siang kane kala banonra ru ka jingmai ka jingim jong ki nong snong bar shushu lo ongru kane ka jingkhang sa ka te ka khardap war hadin ba ka sarkar kame kala sha ka jinglei ka jingwan na ka we ka jalla sha ka we pa ka jalla ha ka ri hi borok ka we kane kala ru banonra ka jingi pher jingmut hapren ki nong snong kane ka thain bat ki nong snong jang ka jalla Assam bat kan khata ru ka shong suk shong sain jong ki nong snong kane ka thain komba long shi ki we pat ki thain khaput Assam to metang idon hangni kane ka jingking siang ka ba hakani ka lockdown nadu ka first lockdown nakaliang jong ka district administration jong ka Riboy district la sil no igni ka jingking kang ba kanam dan shu ka jingyarung ka jingemi namar ba kani ka surok kami hangni hapatuli Assam ka don tang kumbalai kilometer seteng nang ni ke ka jingwan ka jonga mata ka singi ni ban yi kundu kerpang yi ki kat to kat ni kiru khmat jong ni ka dong ka than ka jongi ka badon hangni kat ki kinong elam jong ka rai hangni ngidon ki rangbas nong ngidon ki skeptris nong ngidon nakaliang jong ki kun samla jong ni gadong katany ngidon hangni naga raj mayong karaj makodo ngidon naga raj nong kham ngidon shibun ki raj hangni ki ba barobor ngi juyaj naga di surok kumbahadu prateli e ki raj ki ba jupunon kam ya gani ki jingking baniat shini supatuli Assam ki ke jingwan madaga sngi hangni kade hadin ba kinong song snong jong ni gadong katany barabor kila pensengau sana kani kam dai shu ka kam ka bankong ka banga layo sngau ye kini gijing bat ka bankong ka dai hau panai August ka bakilawan bani kendu dala dehi nga kileng kiri orang ba bat ye kini ka jing ka jongki ngalara hapo ka kur komiti jong kari Riboy district aba ye don lang ki MLA bat ki para MDC tingkat bat ki officer bat belakli dai deputy commissioner te ngi khampat la ban rai ka tu por na ka dau kendan ki paperking naga daw jong jing nang jor jong ni ka klam COVID-19 tin rei madaga sngi ngawan hang ne pi adien banglai isisha bagadon gi jing ka khra nang banam slam ngan poina khndiat mani thu i ka to ne tli gi jing ki ba kum unong mi khmat kum pa ngala banong ubadei ban pe ya ki pai ba ki bran ka ni ka dong ka than habi ki lajit yanga ngiu i ka wei ge jing ka banengkong ka ba ke dei habai dei ba ki marap akwa ban ye thu ang ni ba ki marap ha ka ni ka dong ka thanyi ki dei ki marap ndei gini ki marap ki ba ngi khai nya kper ngi bam ki dei ki marap ki ba ngi haban permi pisah shoi ki kum kwai utempo usasar ba ki wei tingi thu ye phi ang ni ba ka lalong sisa ka jing ka kram balai namar ka jing jangai palat ka yo khat nang ne mdan kali ke bakamai nang ne ki hab ban le di jing di shedu musning ki hab ban resep ka kali lai hajar tangka nadu nang ni nadu na amjong nadu na ampreng lele te kala poi saw hajar tangka ki hab ban resep ban le shedu nongpo shedu musning tenrei la da kilai yang ni patuli ka jangai tang kumbalai kilometer seteng
bat la daya kejat kumba khatsan ar po minit la poi kabai kali ru kalong tang kumba lai phau ka ba lai phau ka ba tanuksa la da uai upathau ki kwa bandi ban yo ban thit ktung haying ban shet ta kumno kin le di shudu nong po shudu musni ki hab ban le di hang ni ban le ra upathau bon ra ka ktung saying ban shet jenta haying ki khon ki ti nang ta kiwai ki marap kum kuai sispa arspa lai spa san spa tli kuai kum nong le di shudu musni haba ka bai kali ka dei lai jar siteng saw hajar nang ta su ka wai ka jing ka papan thang ka bas si tam ka dei ha ka bai dei bat ki bapang ki besitom nilayo ka jing kren na irang sketris nong mene nama pedang bat nawai kinong elam nang ni ki ong ba ha ka ne ka lockdown empat don wai ru bat test positif ni ndai ki basung si ka long ba ki bayap na ka jing pang na ka daw bamla ban kloi sa hospital ki don sibon ki bayap kolong ki ai basung si pi ga ni ka wa am siang kam dei tang kat ni menta balarang menta tayo karit kat ni ndai kani ka wa am siang ka dam bapli tang na ka daw ba ka dawa ka kpo tang na ka daw ban thit dawai ya ki khon ki ti ki bahing asam ki ban se ban jangi kani ka wa am siang kani kala long sisa ka jingya balai ki haban le kom ta namar ba nagaliang jong ka health department jong ka sarkar ka jungir kimpat penbiang kadon ka sop sentar ha dubigan kin le ayu idon tang iwe NM ki breu kumno kinot balik sim dawai ki klem kendo doktor dah ki le shudu mtrai ru kala jangai nang ni kam dei shuka bajan kam dei ka besok dengan i bakala don sisa ka jing ba krau ba don ka jing pen sngo mentan ba ada le barok sam trai te kam lai ben penbiang dawai kita ka dei ka jing nang ta sa ka wei ka jing ka banga kwa ban ye keren ha ka ne go po ka dei kam tam ye ki marbam kini ki marbam na marba kinong wan ra marbam kilahap siu ka dor kali ka baram ki hap thet na do nong po na dum sning kin pen poi ka marbam shani kim ban seven diram dia bagi diram mana bayam uyap upai ba jong kini ka lalong sisa ka jing ka bakrau masuk senai ki pai ba ka ni ka tong ka than hang ni to ngimla ban lei bro skata ni hapan pau ka jing songu ye kirang ba snong ye kinong elam snong nong elam rai ki bai ka jing trelang ka ta bana ngi khang ye ki jing king ki ai ka jing trelang rei mentati iman kala etan mentate kam longshu kam desu ka porban iman ba kimla shu ban ye sha ngasu thu naga jing ikren ngasu thu ba mla shu ka kpo ka dawa lut ndong sidong tikani kala de jing ba krau sisa nagam ta ki pai ba nong sung snong te hagani ka jing ikendo hadin bangi la ya kren ba mentang sni nakaliang jong kinong lam snong hi da ka wei kesur ki ong ba de ban plino haka memorandum ka bakila de ban airu kila de aiten saya deputy commissioner kila ai bat ka assurance bakin ai ka corporation la ne ka jingi trelang bat ka district administration la da pli ka ne ka jingkin tinagaliang ga jonga ngabu ka jingkerpat sa ka district administration bat sa ka state government bakin perkhat no ban pli no ya ka ne ka jingkin ban pli no i ka ne ka jingkin ka option ka baningkong kalong ban pli ka ne ka jingkin bro kawai ban penbiang ya ki kendan hang ni ngidan ka polis outpost hang ni da ka baburam namar ba lockdown ka khang gani beplikin le yu kin hap susom kim dan kam dan cham tenga ngasngo ban shime gini ka kabu ban pendan kam na iki hang ni ro nakam ta ka jingbit ka jingbiang jong ki pai ba nong song ki jong di kata ka de ki jingkerpat la de ban plino bal la da ja ba kumno kidang so ban plilut igni ka second option kalong ba da pipli tang iwei ijing khang ro banang te na asam kin yo ban ra kamar hang ni nginbo daga timing ro na asam kin yo ban ra kamar hang ni kin exchange kin kamar rep jongi ite kin wandi kirundi kamar bam kata kala kampen sting sibun dengan da kerpat jor disaka wei ka banga kam iting bat ima ka dei ka wei ka banga da sngo khia sisa ba kata kalong pi dang manen gasngi imama ubolong nong yalam jong karai hang ni ile thu ba menen gasngi na asam kim sha shu ban let yang isteng ke egene kala sedang ban miru ka jingya sngo per jai ban reu ka jingya kan at menta ladangi khangsa igene ke jingking kani ke than ke jongi ke boboros kata ka bolong
peaceful kabom don kono ke jing kunum kenram ngatip bagani ga dong ka than ga jongi hang ni bat ki bas hang ni ha asam kilong kum sipara nang ni ki ai kuai tempo nang te ki ai ka marbam man la ka po ki don ka jingi it ke jingi dai ga bajan ba reina ka ni ga jing khang sa i ga jing king ngai i ba kan don ga jing per jai pen riu nang ni bat kan ni kan bu jing kan bu ga jing bat lasai la sis ngi kan don ga jing ka ba krau ba le nga ong ye kata namar bangai i ba ka song sok song san ga jing ka ni put uput usam hang ni kamtan ye song sok kan yu hang ni dai kong san galong tang ka khai pateng mar kliang ti namar kata ngabu ga ni ga jing kerpat sya ka district administration pat na kaliang ga jonga ngan sei kendo EDC ban ye kren ye ga ni ga jing balak uno kum nolak de ban plino ikan maaf ya nga ngan kren ye ga jing sisha bat kata kalong ba entry points nang tei ha testing center boros ka taru nganot banong baki don ki kali ki balat nang tei kemtes sila de ki kali ki siar ki yat nda ki layat yang tu ong sei pinlet ki ong gilet sasilchar ndrei ki penhap siar hanong po habor ni haduk damsai ki phai biang dala po exit point ki phai nang tu mdan ba pai ye thok tang nomor kali la dap kat no hajar ngot ki rung ha ni ko lockdown bapli ki nong rep ki jongi hang ni ki bobun ki de ki BPL sudah 97 98 up to 99% ki de ki BPL sanokin poi bapli kene ki de ki jinga dan nak kata daw mas ngobon kerpat juri ke sorka immediately shim yaki steps naga mendaga jingdon kam jong ki pai ba hang nakaliang jonga ko munu khamat nganai ke ko mu MDC nganai ke jinge trilang ke corporation ladangi don ki kendon ru hang ni bani trilang bat ki nong elam snong hang ni kata ka de ke jing kli ka jonga nam ta ka yap ka im jong ki pai ba hang ni ke por klade yangi bangi haban pli ngata ngalarai ban pli rengkat ba kini ki nong elam snong hang ni baladang impli ki breu jongi hang ni kinyap kilayap ka nong utsu akan ni ke lockdown mendai bayap corona mendai bayap corona yap namar bapang myo le sim dawai kidon ki baba ki kun ki hap kap ya kan ni ka wa yam ki bla temen bapli ki hap ya kan ni ka wa yam hap ya sesilia ka wa siang ngamut banam tang naga daw baka dawa ka kepo kerpat se ke sorkar kumbolong mentahi kladei kepo bangin haban shimi ki steps naga mentaga jing dan kam te haga ne kepo na kaliang jonga se sisin pat asu komen man ye yu i ki rong ba ki bedon lang ki bedon ki jingkit kli naga menta ki pai ba nong song snong haga ne ke dong thai tang dai gini ki tin ki ba khaniat na kaliang jonga se sisin na kerpat ye ke sorka bahkan le immediately riship ka lockdown i jing ke bang ya kendu kum ka than ka dong sene ka long ka wei ka de ka bre bat ka pang ka shitom hi ka ba nimla ban yo e ki jing sumar ka por buriang tingela panong ta ka por lockdown ki babun ki musim ni ladu tang na po raj ma yong jongir ke ladon ku man riu yong riu ki bala khla no na ki jing pang ki pa ke na ma ba kimla ban yo e ki jing sumar ka por babiang tegi don shibun ba ki beri ki pang ki ba shitom ki ba don kam ki jing sumar ki ba kerki rengimla ban yo e ki jing sumar namar ba ka jaka sumar ka jengai mat ka don shibun ka jing lot ladani lek sharu shashulong sunung po kumplay kren lem kini ki rorang ba asya khamat te kan ka de ka jing ka ba kharau ka panijan nakwa ban kan mau halor kan ka get ku mo mata nakaliang ka mabarang dom ru atarai ke lalai ai nakaliang kini arsin ke lalai supotisi bat ka disir ko la kular he ban le e ko dan kam ban play te ka tam mabarang dom ru ke lalai bu tendre nga siam ka jing ang ni sibun ba ko mai menta ka le ka wan de tamangi na tu na po korante mangium la per ki nong kap ki mo ker panong kini ki khatsan kan riu ar pusnok te barok ki dan kam site te ba po yang ne kim lai ki hap ya le na wa ki hap ya le na ka mar ba ka get la khang la se te ka ta ka jing ngeo menta nga isu ki ka poi ka ta ka jing ya poi hadu ba ki te na te ru ke la khang ye ki ban le Ndrei kumbalong baros kata ki elong siparahi kajinya leja wan ki elong kum siparahi hadu menta kampat don kano kajinya kajia kini ki area kini ki put ten rei menta nakane kal kajinja ba menta kani ka lockdown temat kan penpoi
kajing hagabat ni kinong mekalia jungi ke balik stero bandit dia di talan balik chin dan kam kimioso